Ka Seng New Trap Youth Council HYC so Yong Circle kalapha la kajing ujor siya ka Executive Engineer Public Health Engineering Electrical Division Mauplang Division ha kabayadi bat kajing pentray torti ka scheme samum syakitliw ying briw ha kasnong wa nong se kani kalawan long hadin baka HYC kalayo ya kajing ujor nakipai ba nong syong shnong halor kajing pentray ka scheme retrofitting scheme for providing FHTC ha kasnong wa nong se kalong ka ba torti hadu ka ta kani kajing torti kalapaw ru lingba kajing te na ki pipeline ki barit ki bom yahap bat kajing don jom ki long ying ki badan kam ye ko kajing te na ki pipe barit ka long ru ye ki pipeline ki bapenyai na wa nong kse sya kadong pendeng mauplang ka badan kampaji na ka wa nong kse Henry kumba kalong ha pendeng mauplang ki don kharwei tili ki ying bat kabala ban bu jing ye ki nong shong shnong hadien habut ha kajing shisha la ong ba sya kadong pendeng mauplang la kumno la day bante da pipeline ubom dunaya ka 10 milimeter. Ka seng ha ukurwo lingba uba Purning Star Shabong President bat hamar bamut haba General Secretary kila ongru na marga jingpun tray torti kibabun ki pipe kila dukut no wat la ha katay ka shnong 4 la ban samum lingba ki pipe ba pente tmai na katay ka scheme. Kane ka jing dukut no ne light no jong ki pipe ka pausya ya ka jingpun tray torti. Ka seng kalabu jing keliru da ka boong kumnongin muddur baki pipe kendai banne shiko hadu khatsan snem henry tang po shisnem labun ki balai na dukut no HYC yang circle mentasni di lawan ban engineer ka bukan bisa pulang habai dei berkaji torti yang ka po wana kusai apa kran kaji torti tang sisnem padon kipat yabon balai ba sawi pat ka benta ka bagikan ka dei halor kaji Jika di kipat kiparit kiba supply atau pendeng muklang nilai kedua mentah ya engineer nila ai kai jing ujor hon jongi badang leng engineer nila luar ini bagian sirkia habide mengira mentah kemai ke bang sirkia kalau bang po wanang sai apa pendeng muklang di ke ki ke dan kumba khat nyau yin e barakhat nilai kelang kumba kalau pat ka jing ka komte pat kipat ka dai pat barit nah ta mi dawa ya office ba kadai ban gujli no itu kipat berfaj berbante di kipat ki bakam he elak nom no kam dai banduna ya ka sau phau amam khnang ba itu kisnong ki dam jam jenjar hadin habut na kam ta bante ini kipat bare so pat ka mat ka bang ye kan manta kasni ke dai halor ka jing bom tray jong kontrol kontraktor ya ka medi servior apo kisnong la nang sai manta la jendon kumba sistem dunai na kan ka projek sampum kepala pentrai po kisnong la nang sai labun beradab Andai ke bang siapa berkelong ba don way kontraktor ba pentrai pat ya kaneka medi servior hadu menta seno pa pentrai. Nang liang jongi ni kum kasnong kala ujor seni ba nang liang jongi ni la ya aja jing ujor menta hane po office jongi engineer ba nang liang jongi ni dawa ba laknom no de ban bethai u ban mentrai madol lane de ban cancel no ya ko da jongi nang ba kasnong kan jam jenja kan jam jongi ada dia. Kita akibat ki bangi ya kan mentaksi habide ba kaneka jingwan hendu jongi yai engineer jong electrical division